Rồi try xây xiên bát ngạc lấy phi bà rõ hà cờ tên cái bận bò tam cái trong Giêsu hà cái video ngân ai cái jubab trong kiba bon bà kiba la ong nga momis ngau bà se penduai na cái trong nga na marbanga kwa khun palan te bon bà kiba ngala duai bat kila yo ru te ngani thu i phi la phi kwa khun em te phi hapan pa no blay te ubleu ai namar ka bible ke thu kasara kalong ka belengki karakal kalong ka belengki taru ubleu ai hiken de bat kum ta tar dan pun ha ka bible de tang kita ki balengki te henre ubleu ai namar ba la dapan hina do ka donut ubleu ai tam ubleu pet ya ka donut ka jongi te ngala ong yi gitu ki bawan phaduai hangne ngala ong sapuli bible henre londong ha ka hisngi sadwai shikenta sarwai hitengenta im kaji im pansung bhai play wat chukle don pe ka channel ka ba ngaju hi kai na koi ka por phang kumno phinya lanti ngala hi kai shibon ki ai ngala ong wat chupam kwai wat chupam khoi ni te kumta ter te ki don ki ni ki breu na mar pa kila kwa khot palap te kila ko ngu ken te umdai ken baro katu kan ne kila ko ngu te onda kila ko ngu kila yo khon ken onda yo khon kila klet no pat you play onda ki klet no you play te kajaba itu ikhlung ipangjur pha da pangjur ikhlat no ken te lada de be isu khlat be kum to tom le re baro kade ka jong ublei umon ban shim umon ban ai un ai himla ban tuklar apa pang haba shitom ni sugar pat ban im slam mangin yo i ki khon ki kti hanrel da ushim ru lele katala da phiklem le ai hanrel da ja bo ble ushim no i khon ibangi la yutu wai ngi la yaksat ban yo te la da ja ba ushim no na marba ha ka por ka ba phem pat yo khon philakular ngan chakri bhaya me le uptam tam ta na man ta pat la yo khon yo ble la le landat ne ta ka ka bainong ka basniu ka ba phim yo ra ken ka jingkur khu hanrei don pat kiba la yo khon ken ta la yo khon ngam ai thukana ai phi ko be ke ji thukana ka ba ja shisha ta ki bru ki ba yo blai ba ka jing e chung ki yo blai ka long ka pa palat lem onda kim yo khon ken da ki la ya temen ki yo khon da ki yo khon te kha ko we ka khon kan thai ka ba tep sngi ba ka ta khon kan thai na ma ba ki de ki me ki pa ki ba ru blai tu ma te ka khon ru ka de ka ba ru blai ken na mar kum ba ki me ki pa ki long ki khon ru ki long han rai ha ka por ba kala samla ba ha kala khat pras nem ka pangjur ka ta khon da ka pangjur ka yap no ken ta yap ta phi ka yeng kala shu dum ben ngan kwa shu ban kran you know kwa shu ban pam ka ai ru ka jing mong ka jing thang ka ta kam sim la da kum ban shu ong no bale hi te ba ai da mem ai la biang hi ai tang ban shu ban benot te ngau si ba ken ngau si kim kwa shu wat ta man ruai ru kim kwa shu ban bam chai ai par ar gut shilok ki yas chong ngau si te pastor onda la let lot ba ro adep le kinyam ki rukom ban li bo ika met shalom jing tem da la let lu ki breu men met awai ka jing seng pentengan te laya slok ai kam to te kilas ngo tengan ba kan mo kilaya ngo i kum ba kila i tengan hi na mar ba laya slok lai hi ai te henre ki klem tengan kidang ngo si wat haba ul ai shibon ki tien man pentengan to pastor teu keliu to pastor ong hatu phila tengan mo pangala pentengan ni phi ki ong em im tengan i benot palat i ka khon ka ba e chungi ni lele ayu ba uble ushim no e ka bangi la pa no te ha ka por to pastor ong kum no ong phi long tang kita ki aya ki nong ri ki nong sumar ki ba hiteng por ki khon ki ti ki jong phi namar ubalong trai yangi ye ki khon jongi ude ublei ong phi tip nem la da phi ki breu ki ba phi shuri tang ha ipor iba khndiat ba ubleu ai yangi ban em ha kanik por thai
Pim tengan ke mensim pis ngausi hadu kata-kata. Te mudur pi. Ublay. Haduk kat no ke jingmong ke mensim. Lada. Kibriu kibapop kim trep ban kelak bemon. Kim la shu ban yashem. Pi te namar ka khun jong pi ke beriu blay. Pi ru blay. Ulok jong pi ru blay. Say kendo hite habeneng. Haka singi ke bakhat do. Handai mudur ru blay. Onnom yashem shu te kita ki bela mi. Naka mensim ke jong ublay la persat mersim mingi kibriu. Hato haduk kanu kata ke jingmong. Te ngingim de ban khuslai namar ngin se yashem pat habeneng. Handai mudur yu ublay kat no ke jingmong. Ka mensim ke jong Napa umla shu ban yashem kita ginong pop. Kiba kwah ban le pop. Te ke ke banga kwah bangan ai mensim. Ya pi ki baju pak duai nak banta ka jong pi ju ong yang saduai kyrpang banga ju duai man la kasngi pi ju ong saduai kyrpang man yo khun nga shu ong ya kini ku wei ba lada ublei u ai khun ya pi ro yu trai lada u ai u shim no ru le re lada pila shakri ba te hen re lada pi longkum ki nong arsap ha ka por ka ba pi pak duai pi ongan le bet kata pi le shisha hi kat yo khun dala yo pila arsap kamlong ke badai mentoi ayu kan piyo ikon mentoi ayu kan piyo kaspa ka paula da pido no yo blay hatu kham koridor ikon ne kham koridor ublay ne ublay udai uba kham koridor ke berkhoi la da pim dan lok ru lele dan khon lele dan kmim dan kpar lele dan spa dan por lele tangba dan blay to long habadon ublay ke baro ki don lut wan ju khuslai re kata te haba pi pani na ublay haba pi te kularu pendep ken le ken pi shakri kat tu mencuap shakri kham palat kidon ki bong namar bala bun khun mla re hen re kata kam de ke de ka mon ka jonga ka jong pi namar ba kadon ko ke khna ba sa hi jongi na du ba khai khun jong kan em tang si si ru kam pat pep ji seng namar ka yo khun ka klem yo rte ha ki si sa jan si e te kum sining kong te kat sngiu trai te la khlan la chi seng kam chu pep kara be chi mani hat do menta kam chu pep ji seng te kum no kan yin ong mangi la don khon yim don por shu re hatu kam de ka do not ar sap ka chongi don kibriu na menta ka kam ka jam na menta ban yo ka spa ka phau ki tre bat mi ki tre bat sngi han re na ka banta ban kamai ka spa shaki babom chukut ki ai daw ki daw ki bun palat han re ki don tu khna ki banga shat plai han ne ki tu ki ba puli bible betok ha ka kumi shule sa jan kan ta shu khang ki khun hayeng shu khang tala hayeng itu iwe khun kan thai ba he idang pat puli bible itu ibaret nang pen bat kum tu ki puli sisi para ki la lendat ru kat no khot ki dang ya puli khot bible ki tu ki khna ta ka kumi ka betok han re da don kamon em phi duk ne phi riu spa ne phila ban chakri ublay na ma ublay jungi umdei ho ublay tai ki bariu spa ublay jungi ublay baro khot uba duk na bariu spa ne uba red ne uba crown ne uba beat ne uba start ne uba don jingdunan uba biang ne baro ublay uthaw ma uhi bat baro ngilalot te ilalot bangin le kaman ka jong ublay umdai ra ublay uang tang ubarus pa u chakri nga hanre baro ublay kwa ba kibriu ken chakri u tigi ba kwa khon na do ka do not chakri bahai ublay wanam chakri ru tang ha ka por ka ba phis ngodon kam ki ai ki bangala ju hi kai na ko ka por le kata te matak si ne le beni duai na ka banta kini ki bom don khon bat ublay un yo ban ai khon ni phi blejing mot ik ai ka bang yo ban duai nam ta ju phi ai ngô email play pa chu yu ba beneng namar me long play ba pha kai ko pa bi e chunga ngai lot ke buram kai ko pa bi e chunga namar dan chu ko ma me kai ko pa me long shi sha mar we padan ka ha pan yo ka ji ro nga i me na ke jing e ka bang am la shu ban batai kai ko pa bi e chunga namar mem ju thau gi jing na gi jing palat ki chunga ki bang ju le ha ka jing bom tip atrai kan ran
daga mon singo bha te pa mi tho ila ka jong ka sakri atrai kra ba jidon kamon ka jonga bangan laptop atrai kra hanre e batip yo bangan laptop yeme ha ka jing bom tip atrai kra a sho bangan wan ban ya site nam tagi khon ki ti ki jong me yo ngal long pen ban ka bom bet ban yang mat jome te men pen khu chwa nga ka snang ka ba kor dor ka jong me ken ko pa bi e chunga ba ka jing duai ka jonga kan long ba ki ustat mat jome ken ko pa bi e chunga dan bon ki man sing ki ba kor dor atrai kra ki kan thai ki shin rang atrai kra ki badan kami ki khon ki ti ki jong ki ken ko pa bi e chunga Henry Jisu ba kodor sunga dan atrai kira ka jing khang lat atrai kira yu so ko po jong ki ba pun atrai kira ki men sing ki ba kodor ki kan thai atrai kira ki balawan man request nya atrai kira ba ki kwa khon sha ba palat ken ko pa be e chunga ngaduai ken ko pa be e chunga la da ki la kongo kai ka banga juhi kai lang ba ka YouTube channel ba la da ki la puli bhai ka tin ka ba khoi ka jome ba la da ki la ya khun hi atrai kira ban le ka mon ka ba khoi ka jome ba la da ki la nang ban wai tang ye me te omi ki jing roi per thai ba la da ki la nang ban wai kham bon nam ta ki wai bat khin diat na ka ta ya la di atrai kira au ble be e chunga khat ka par khmat chume na ba ka jong ki amen isn e ki amen kur khui ki amen doring kat bat ki amen pendap atrai kira ki jing kwa ka do nu ka jong ki ken ko pa be e chunga to man play no e po ka jong ki ken ko pa be e chunga sim ti pai ki ki khon ki ba ap kermen ha me ken ko pa be e chunga namar dan doktor ba kham kraw na lor jong me han re me long doktor ba kham kraw e baro atrai kira dan malengki hakmat jong me ken ko pa be e chunga ki e baro ki haban dem khrob ha ki chat ki jong me ken ko pa be e chunga ai ti pa ye kini kan thai baro ki badan kam khon atrai kira banga shimru ka kabu atrai kira ban duai nakam dagi nong pe YouTube ki jonga baro atrai kra ka ek jing don kam ka jong ki ken ko pa be chunga to man yo ima me na la ka jong ka khat ken ko pa be chunga pa ko wai ka request ka ba ki la ai hanga atrai kra ek ti request paro awar ra hak mat jo me ken ko pa be chunga la ka long ki ba pang ki ba shi tom atrai kra ki ba duk ki ba kor do ki ba dap ram dap sha atrai kra ki ba jinjar ki ba khuslai ken ko pa be chunga ki ba du na ka jing start ken ko pa be chunga ki ba du na atrai kra ha ki ek paro atrai kra to pendap hima me ken ko pa be chunga ba ngat ya ka jing da ka jing ker ka jom ya atrai kra aman riman sumar man kurku atrai kra ya baro ki brio atrai kra badan pa ka YouTube channel jonga bat om tang ki bat ki brio baro ki badan saudong kan ka perthai atrai kra ngaduai ka jing pen em ka jom ngaduai ka jing kurku ka jom ngaduai ka jing suk ka jom ngaduai ka jing doring kat ka jom ken ka pa be chunga be masme pa ya pra baro khai atrai kra be ka masem Yamain ya atrai kena ngabek kama sim klim kama sim thok kama sim syukur baru koi ken ko pa be chunga ki thma lang sodong ka perthai atrai kena ngaduai to penjajai ken ko pa be chunga pa kanu kanu kari ka badon atrai kra ki re khoi ki jome kanu ka shinong atrai kra kanu ka long yang atrai kra ka badon ki re khoi ki jome atrai kra ai atrai kra kanam dan kanu ka jingja ka basniu atrai kra lakwan kanam sniu han remen kurku yang ta long yang men kurku ki brio ken ko pa be chunga su ai ti pa hagik sang ti ki ba khoi ki jome ngaduai ki jing ngor ka jome kan lo yang ilang baro kan ko pa be chunga rap inga bangan la ban hikai atrai kra ki khon ki ti ki jome tangkat kum kaman ka ba khoi ka jome ba rap inga atrai kra habang duai nang mata kini ki khon atrai kra ka jingduwai ka jonga kan lo ba ki uste khmat jome atrai kra ka chakaru chati shapo umyo khwan ka ba me mela kular atrai kra ban le ki kamba kha atrai kra lamba ka jaga atrai kra to man pendap ila ka jong ka ten ka me mela kran ka ko pa be chunga satang khan jat li bna atrai kra ngi ban le sa chatai ho oj pa ngim par la atrai kra ban pendap ha kur kom ka ba de hen rengin le sa la ka le sa no atrai kna namal ngam ko bangan chong wai sa atrai kra hen rengen yo atrai kra ba le sa la ka le sa atrai kra ngin nang ya pendap pat suki da ka jingai ai da ka jing kurku ka jome ka ba mela kurku atrai kra lang ba kini ki umpniang atrai kra lang ba kini ki dawai paro ki ba mela kurku ki bom dan jing ta ai ru em ka koi ka khia han da ki ba pan ha pan ban atrai kra nga ai ngo eme nagam ta kini ki nong sim dawai paro ki ba wan sim dawai atrai kra na ka shakri ka jome na mar shi banta ka di ka jing ai ngo ka ba ki asha ka kam ka ba khoi ka jome ken ko pa be e chunga ban yo pan yare ke hima ka jome ken ko pa be e chunga awle be e chunga nang kurku ki ken ko pa be e chunga ha ba ki le ek baro ai kin le pan buram me ken ko pa be chunga ha kita ek baro kinta na mata ka buram ka jome atrai kra na mar kini baro ki de tang ki ba me bet atrai kra amdan kono atrai kra ka bak le man penjak man trai ka met ke ba me la thau itna kin ko pa be chunga me long uble atrai kra ba kwa ini bangin sumar atrai kra ba me la ai kini ki dawai ki da shin baro tang ban long ka jing sumar atrai kra ba long ka jing kurku atrai kra ka ban pen bha atrai kra ka kwat ka khia to man pen sniu ken ko pa be chunga me la ai ki so ki pa
ki chhor ki chap atrai kra mel agi ni ki ek paro ki balong ki batei sudah atrai kra ki ba me shem sngo ba ba ki pendan kam kai ko pa ba e chunga na mar kata tunang kur khu ni ki khon ki jome baro kai ko pa ba e chunga ai baro ki bon shim da wai na kan ka shakri ka jome kai ko pa ba e chunga ki ni ma ka jing ko ka jing khya kai ko pa ba e chunga kin ta ru da ka jing nyan kinam ta da ka jing knyom la ne da ka jing arta ten kai ko pa ba e chunga au ble ba e chunga tuman sngo me ka jing duai ka shakri ka jome wat e no enga wat e no atrai ka ki no pang baro khoi atrai kri badan ha ki hospital ha ki yeng ki sam kai ko pa ba e chunga ki pang kansar ki pang kidney ki pang mau ki basu jindong atrai kra ki basu gastric kai ko pa ba e chunga ki pang Shini BP kan ko pa e chunga ki pang stroke kan ko pa e chunga ki pam la ban ya ki pam la ban yang ki pang khmat ki pang sentur ki pang tonsil ki pang piles kan ko pa e chunga how ble e chunga so IT lot ki ha ki sang ti ki ba khoi ki jome ki pang khlai kan ko pa e chunga shim ti ki kur khui ki pan khia ki kan ko pa e chunga ai ba ro ki hun ki ti ki jome ki nang ban wa ka khmat ki ba khoi ki jome kan ko pa e chunga bala da ki nang ban wa ka khmat ki ba khoi ki jome atra kana da ka man sim baro da ka do no baro atra ka ti ki jome kala byang man pan khia ki kan ko pa e chunga kum tanga kran ki jing khia ka jome nga pha ki ter ka jome man pan khia atra ka ki ta ki ban nang man wa e me da ka do no baro kan ko pa e chunga sngo pa ka jing duai ka shakri ka jome shash ko pa ka jing duai ka shakri ka jome kan ko pa e chunga o mela wan arsnam arajarsnam man shwa atra ka ban sha ya phlo ka de phana ban ket no ki jing pang ki jing khro par khoi kan ko pa e chunga ngai ki ta ki pe shame atra ka me nam e no ki da le ro em kan ko pa e chunga han ka jing pan khia ka jome kan long atra ka ban ngaru atra ka nga pang ka ni ka rendang kan ko pa e chunga bakala thia ne kum no ne atra ka nga duai kan ko pa e chunga ha ka kerteng ka khoi ka jome jisu banana ro sikhara bashanderi bayanderi hallelujah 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 try and the way getting kia ka jome atra ka ro sikhara bashanderi bayanderi ngape kan ka jing pang rendang baru kai kan mala mar tak ti dalale ro oh Jesus junga nget atra kan kia no enga kai ko pa e junga yo me shem kanu ga bam khoi hanga atra kan pen khoi atra kan yo ba me shem kanu kalat hanga pen khoi kan ko pa e junga kan khoi mene atra kan na yo ko khubor ba atra kan ba ngashong hatte hapo yo kwan kai ko pa e junga nget atra kan ka khubor ka bam pen kia no enga kai ko pa e junga ba ai ba tip dan manu hani ka jaka ba yu igini ka video atra ka kin yo ba ga jing plai ga jing pen khia ba ka ba ki kwa atra ka kin yo ha kar teng ba khoi ka jomi ken ka pa e chung nga ai ka buram shme mes nga ga jing duai ka jonga nga ai ka buram shme me pitsle nga ken ka pa e chung long bala kor khu kar teng ka khoi tam ka jomi ji subhanana asra hallelujah amen iro itrai te blen yo ban kur khui philang ba ro iro itrai